Nabenta ka election Arzal Arpulai. Di wan lam sapi ya kasur nak keleng ke jela. Ya bat ngi hakane kalenti ban yo sngo ya ki jingang nut jing temu barat ba. Na uken jat syai sapi lingba ki Shalentam shalentam kesensyar pai ba. Baro kumbang itip khat pra hajar palat khat pra hajar ngut ki khun samla menta ka kenti kin yo ban simbenta ban jet ya kinong mi khmat hakani ka election ar hajar ar pulai menta ka sngi ngadan hapo khat sau pra college hapo mairang ban kran bat ngap ya ka stor jong ki khun samla haka bayadei bakani ka election ar hajar ar pulai don hi jong ka social media menta ni yo I ka don ka jing sapriang ki kubor election hatu katu kan wanra ka jing mentoy ne kan don ka jing kata ya ki ban pen klumar ya ki kun samla yanu nginjit kata te hari jing kat kum jing ngojong ate kapan klumar te kini ki babur ngat rai pen klumar ya ki te teng long ha ka bom teng ha TMC teng la phone TMC te la phone team stum stawa te kum to teng steng mi ru yo ka kol asu kendet rong number teng ang pin vote ino pin tat ino mencuba papil adap saya pitap vote malang em 4 juta vote ru ki ang hanu mencuba pitap lang 4 juta ru hanu chanan tap tip saya mo te keli ru ki ang ba lang kuptam hanu jet te lang kumno te ngim tip na marba lang kuptam ba ngim 4 juta man tap vote te skawai te ka kapen kelumar saya ngi kana samla mo teng kapen kapen ketak jing wud syak pen ketak mulai mesti piang kapen kelumar hakanu ka rukom kapen kelumar hatu ka jing ni jong kitu baro ki party ki don po ka social media kanu miarap thara ya pi ba pun kam sung thu ya kitu ki mat ki ba kum ka party ka yang nga hanga tinga sngo ba kam miarap na marba la don uwei kandidat ulami mi sa uwei te long kumba kele para maki dem de ban bahaya ka jat beriu mo te khamtam mi khana te kata sibun kata jipule pi pin ta vot ning kong menta te hatu pi jus ngap iki kini ki pane te ka ba pin le na benta ba pin jet pin ngap iki bahayang kumbai ila thap vot ine ipa ngarongan bot lang ne pi don kata ka jing suthu ba budget maki tharai unum long uni bang jet nga tharai unlong hakanu kurkom pin bisare kata te mongi kum ki kun khasi te bon sim ki mi pa te ki ko ba ngai begin bot te ki te kata hir ke jing long jong khasi te ka jing sno jong apate kum khna pulema te baro hinangi ngilangin kum kata ki jisu kum bangadan dikin yadan te ko lang bangin pet ken yu ubrium de ba ha ka e ka ba ime ipa jong kin jet kin mangirungin buat lang namar teng ngim tepi yo ki shu thong ki tang ka pisama tengirungin le lang kata te long kum bangi ditat ila de te kata te kam long ma te ngidon kam ken bangin sno thu nala de te habangi jet uta unong mi kamaru ngide benda pet ken hatu labiang na emak puli puthi kata hi ka banikang namar ba long kum tam ndi bang ken ben pari kitu ki ki bam dar don ka kerdan long kum tam ma makili kila ya shong shuki te ka kerdan ka badan hi ken rete long ngide ban jet ngide ban snu thu ken unu uta ken ubala ken ban pen kalama ya ka long kam tam ken ma long ka future jongi bat ki kun ki jongi bat ki ban sawan ki babun hi te kum ta ken asgo ba ka social media ka long ka bayara namar bun nangi ki ba pang bastomo kim yo ban lit ban ngap na banta ka election ki badon ki party baki canvas rei ngasngo ba kalong ka bayarap shisha namar kiru kin yo kin ban page hapo YouTube namar bun nangi bangin suang bangin don tang ba ong ki we bangin thap hangta ngimdai ban shu sak kut lani bangin beat hakita hen rei ngi ban ngap kita kinong kran kan candidate ngi ban page kita ki candidate ki ba kumba ong isim piamo ba dei ban don ya kata ka kerdan bat ki ba ngi ngila ban shania ibala ban wanra ya kata ka jingkala jong kanika
kamtangi kani ka constituency ka jongi thoi ni sngo kmen shibun ba ka jing wanra jo kini ki MLA ki balada bakila wanra kamtami kani ka district kalong ka ega jing mentoi ngi barok koi ka jing yo nong jong kani ka thain ka jongi barok koi ti ka jing kwa ka jongi hi ngi de ban pit you top MLA uba long uba la bangi la ban shania uba don ye kata ka responsibility mo ye ka constituency hi barok koi ti kumjuru ikermans kamba ni de ban jet ni amangin bi tangkani ka pisa 10,000 hatu kani ki 10,000 kan mento yu yangi kani ki sansnam kala ban penjot ye ka jaj ban riu hi barok koi ti nrei ni de ban kemi benia ka bangin da pet benia ngin da yet benia ngin da long ki bakhut dei bangin chubi na tang singi hakata ka jing penbi jangki jing kwa ka jonga ka dei ba ngin om sha penbi te haki wei ni de ban dan ye ta ka mensiam ka bang skam bangin shania yuta unong mikmat ubangi la ban shania ma ubala ban penwan ni ka roi kapal kum ta hinga kermen bakan wan ini giliang baru atau ki judan hikini ki artlik benta kau ka advantages ba kau ka disadvantages ka advantages kalong ba ngiok sibun ki jing mentoi nak ka social media marbalai ke tentang ki judan kini ki campaign ki jingelang ki ba ngemla ban adan dai te lingba kini ki lingba kan ka social media ngila te bentip ki bun kiliang ya tentang ya kai ka ba MLA jungi ula ale na bataka constituency jungi ya kai ka bagi ngemtip ngila tip lingba ka social media hajing don jong ka social media kabahamo bangiyok ban sngap election campaign baper keren candidate baper kiwe jaka hakan ke jela juni tamba teng gawai ba pen ilong kam kai no hak election campaign long ba kamtam ni social media matamo ba i kumba along kumba shwe kawang kti we ta kata ka pen ilong jaklian ok ka pen internet show long hakai ke jing kwa jung kun samate keren long kwa ba kan wanra long hakai ka benta ka ba maki kimi nak tu jela long kai ka bakki kwa ban wanra ka jing kelai kai mo nim kwa ban sngo ban mo ken keren tak ba bisni way kenya kawang keti way long kam dan jimot tu ta habangi syam kanu ka jing long bangi kwa ban keren ngimla am ban shulik khat ya uno news social media ban ong nga kwa ban keren kamta kadam ka khabang ngimla ma tang ba hakajing sngo jong amarway ngakwa kan ba teng ngaju kwa mo ban kran sephang kini ki corruption kumno ba ka jala jongi kan laj no na kini ki jingya bamsap henry ngasngo ba ngadang kena ngampat ngam sngo ba ngam kot bor ban kran kum kita mo tang ba ngasngo ba ngadon kam hi ban kran sephang ka jing bha jong ka jala ka jongi barok ka wai na ka banta ki khun samla namar ngi ki khun samla saban ong no ngi depend ya ka future ngi pet hakito kinong mi khmat jongi menta lada maki kila shisha ban snotho yang ngi ki khun samla kidai ban ple ho nyemla ban shu aptang government job ngi don kam skill bakin ple ki skill development na ka benta jongi khanang bangi rungi la ban yang halaki jongki kejat bangin try bangin la ban kamai ka jakpo na kitu mdai tang bangi show up government namar ngi up government job mentangim yo namar kawai ru tang tangi kwa government ru tang hablet ya keren MLA te ngimla am ban shulet keren ban yuma ban yadai ka ngi kidan kibre mo kibam la ban yadai kambat kum MLA so ka ai ka badon kam ka bangi khmi lenti na uni unong mi khmat uban sa job menta kai ka bangi khmi lenti kalong ba unwan ra shibun ki kam ki ba pher wala dai ki baret ho ni de ban sedang ni ki baret ngi menta shubu ngi pulihang ni ngi dap nang ni ngim kwa ban ngimla ban continue ya ki master degree ngi don kam am ban tre ki kam kum kita ki kam ki baret ki ban la ban pen mentoy yang nyui hakane ka juk bamta kimat ban klem ka pisaru nimla ban yala election Andai kawai ka bang ade pen ong ba nimde gen ban pet palat yak pisa teng kibriu menta lele kijet yak pisa dadang keren dadang ngamiok pisa dengan tap suta haga jingmut pada kalong ba menta le ada kibriu hi kipet ba kane ka election ta kaya ta ka pusuk kamdon ka the pisa kamut ki job pet ta ka badihak gen ban job
don kayak thiết bot kayak thiết klik seniang tik beliau entah desa kadang mutam dari kandidat kata ko bisa kapasi polak ne kat ke bagi pelot ngina panong harapan teh kini kita nging badok dah kata ko bisa kira ayo teh pan kita kita nging badok kemud kira kam keu sejerang kemud kam dah ha kimla ban do yakni ki election ke Bansawan ni kirman ba kanam jalai show ka corruption nang ta kanong ka bakuat na kalyang mantap kam tap jami ki samla tamar hakani ka jok ba menta ni bakalat pos ndreu pau tli sin ndai kinong tap pade kilang ndreu pau hajar ngi samla dekta ngim la balai ai uba kham bha bak hi ngathrai utahi ula banyo te ndrai pat kamlong kan ngin kerman syuken ba kan dai no dak ba syuken bam sam ne bangin bai bisa bangin yo bandrong tap ya kam ngi hasor shlong kasi kala long hapo ya ki dakhar te ngi kwa ba kani ki election ke Bansawan kwa dak sarkar ke ban yo ngi kasi bangim dai bangin sayu raj haki dakhar kum ki kun samla hitingi ko akin ba ka jing shong shingan ju ki kun samla gandan te ka long haki puli puthi ro ken ma bandang don te bangin lai te ban lek puli pat sha bar jela mo te kam tam ndal ale chabar jela le te lo i ki jing snu ki ba bon hi bam la ma cha te kam long hi ki jing snu shingan te teng ru na ki kun kasi ndang ile chabar jela ngem ko chaban man pai na mar kai pan long ka tu na mar baki iba ha ka jela la de ka long garang pun ki jing duna dai tang yang ni ki balek ki badang puli bangin kemi lentia ka kam ka jam ki wairu ki buan ki pam la ban puli komba puli mangi ki badap tang kelas 5 kelas 6 hot ki don kam ya ka kam ka jam bakin kamaja ko de ka jingmut kolong ba ngi dai ban ka jing yo kam dai tang yang ni ki ba puli dai ya baro ki bam la ban puli puthi ma kumbayo mangi ngakwa bakan sedang nasionong kendong namar nanong kendong ru la ban mi kiban ong no kiban yo ya ka kam dang menta kanu menta sisnam tam ngio ek district mo po district jongi long kumbang ngio I menta no sitting em li jongi te la le bahas ka de ek mairang abakar khuni kong ek district te wanra ki office prepare te nganget ba nangni sakmat da job yang ru ngakwa bo un bo ki institute prepare kan kamtam mairang le keren phang sitting em li jongi mat ba ling do mo kijingkular lakat ni lo job 4 jukular ye ka wai rumah tambah ka ka baule utrai dah kam te kata ka wai ka jing itana de rumah maybe long kamu kiwai kat bayo I ha ka bang keren election yo I be kiwan ra kijingkular ye kam ta tambah teng kila job kim la ate ban pen urlang ya kata ka ba kikular tikatu na upai ba kapen pangnut em ki hakapor bawa dang nyale tip kular kain bang nginle kata-kata dang ngila job ngen ai kata-kata hendrai hakabakut pat kemla ban le kata kai te kapen snosi kumingi kipai ba hendrai dang ipai kai amel jongi pan unjukular re kai khandiaru haba ukran hekinu ki election campaign unjukular bangan le kata ngan ai kata unjukular kita hendrai kai ka ba internet ka jingle jong upat wanra de kikam kan upani de kikam kibuan ha ki jingkular jongki tingim tepat kan kai ka bakin le namar ba kadang shumi thamai te nalar kataru baka yang ru ka yang ba direct na ka amal khalampat yang shwa na po amdisi te ngi kumbi breu ngim padasania re ngim pat yo te ka jingsania ki jingkular ti kila buan kan kumba ang iwe ni parlok ndrai university amal jongi pade uduna ka jingkular ndrai wanra padah kam bem kumba juang kam sawa ban ketian kajing kmi lenti ke jonga kalong bangin yo yuta representative ubaba ngingi shania mo baro ubala ban yang hak ta ka dorba thawan but ubala aru ban pet ya karoi kapal baro koi jong kani ka constituency ke jongi ubala ban yo I khamtam ya ki instruction kambang yo I institute jongi sili kidang duna ndrai ni kermens kamba un pet kin ya ki but un yalam khamtam yang ngi kun samla kamta ka jing kmi lenti ka jonga kalong bangin yo ba tau representative uba khoi pat uba long uba kit kli kan mata ka constituency hi barok ko wai kini ge male ki ban sa job ane ngila ban ong
Uwe na preng jengki ban job na kata kawe constituency. Henry di ban longi pasuk Shempang. Ban long ba yu putu sam di ban pendap no. Yo la se mentala da kirang ino. Yo la syai la sisngi kumbang yu I ba kat nang slam Henry kami khalaya kalong ko bahe. Henry kat nang slam kan riet nang riet. Ta kumut kita ban tristam ben kini ke emle. Haba kimon da kamsiam ko beserang di jongki. Bagi ni kun ya ta kamle ban kit ban ba ya ta ka khia ka chan jong ba Henry makiro kan kidai ban scam ala de o ba ola ban chat iki kidai ban trei hak ya la ka kamram kam dei e ba un ai kam ai jam ni ki samla Henry kadai bu un prislori ki samla bagian thau ki kam ki jam ka chingduk ni khamla kan ban rat ting khong no komot ba kam dei e ba u am le un ai pisa kumbau san paune kumbau san hajar 10 hajar sikli breu si yang breu anda ula jam Henry hajing senga jonga te kamdei e kumta David bu untau ki polisi terekam kumno ba kalau we jong kajai penriu kan nduk kam kajam bat kanang bagi we ruk kin pet nyuksa kan dadang ui bagi we ki klan ngiru mi pet kita kiri Henry lipat ngim kwa bakan longta ni kwa bangin klan bagi we kin pet yangi kin pet nyuksa bangin long ki baklan ala ka jong kari Kai ke jing kelah kani da ka wan kanu sarkar long khamtam mo kini sarkar sendrop long khasi jongi kimdai mo wan pet bisni eno nomor ba kumbangi yo I hakani bal adap tika jing yalam jong ka sarkar NPT sibun mangi sofa kum ki khasi jongi te khamtam ki bade sa border ele te ngam kwa mo katubak nang yo inak por e banjia ya ka ri ba jai bangre jongi te Hadin ba la jom. Mingkong ba kom nom ba udai ban pai chwa. De ban nom brom chwa yang nang ta so brom chwa ngamut ban nang ba udai ban pai chwa ka di kun jong di jong la jong di konstitusi nang ta pa so brom ba chki Ngakarman ba unwan rajing ba ya kajat benriu bat ya kajat benriu ya konstituensi ya kajala barok kawai habarok kiliang. Kwa ba da unwan kanu ka sarkar kaban sinsar kwa tai ba unwan ra ka jingkala akaliang nu ban kin yada ai jing yada yi kum ki pai ret khasi te yang ki border ne ha la ka jong constituency Ti katu parlok filayos ngau ya ka jingkran jongki katu kaningot ki khna puli jongka khat sau khra college kaba kum ki ta ki khon samla ki badon ya kata ka jingkit kli kilapan pau halor kani ka election tingin saya syambiang bat hi hakawai pat ka constituency kublai sibon Nabenta ka election arjar arpulai Iwan lam sapi ya kasur nakeleng ka jela Ya bat ngi hakane kalenti ban yo sngo ya ki jingang nut jing thmu barat ba na ukin jat shai sapi lingba ki shalam ka sinsar pai ba